Kajing ai bat kajing et ba kajong blei u Jesus Christ shapi ha kini kasngi. Na ka benta kajing pusan na ktien kajong blei nyenye pule na kitab ningkong u Samuel kalenong ka kynriah katkot ka Saul. Ka kintien ka baong Hynrei U Mynsiem U Trai la kynriah no na u Saul. Per U Mynsiem bymman na u Trai la pynsheptieng ya u. Ka Bible ka ong ba haba U Mynsiem U Trai la kynriah no na u Saul. Kawin ka daw ba U Mynsiem U Trai la kynriah no na u Saul ka day na ka daw ka jingbom ka ongo ka jong u Saul ya ka hukum berkaktian ka jong Blei. U Blei la penslek kerpang ya u Saul na ka benta ka kam ka jinglong siem. Namar bandon ya ka kam ka berkerpang pidon kam ya ka jing penslek ka berkerpang. Perhakan ni ka benta ka U Blei la bu ya u Saul. Banlong unong syarai, unong sensyar ya ka jat benreu Israel. U Blei la pensle ya u da U Mynsiem. Bat da U Mynsiem bakhoi. U Saul ula ban shim ya ka benta kumus iem ban yalam ya ki khon Israel ha ka rukom ka badai. Hynrei ba U Saul shim la ka ongo ya U Blei ha ka jing sarong ka jangu. U Mynsiem jang U Trai la kynriah no nau. Ini ka ai ka jing hikai yang nga pati pi. Hai ka ba na ka benta ka nu ka kam ka bangile. Kam di tang da ka benta ka kam yalap. Ka kam hikai ka ktien ka jong Blei. Hynrei wat hai ki kam business ki kam jing trai jing kta jongi. Ka nu ka kam ka bangile. U Blei u ai ka benta yang i bangile. U Blei u ai ru ya U Mynsiem jong ka jing pensle. Ban penla yang i bangile ya ka ta ka kam na ka benta ka buram ka jong u. Mar klem U Mynsiem jong U Blei. Ngenam la ban pendep ya ka jing khot. Pada U Mynsiem jong Blei la kynriah no na U Saul. Ka Bible ka ong U Mynsiem bymman na U Trai. U la pynsheptieng ya u. Angit skam U Mynsiem bymman. U la yo jing bet. U la shim ya ka kabu. Ya ka ban shim ya ka jaka ka jong U Mynsiem bakhoi. Pada U Mynsiem bakhoi la kynriah no. U Mynsiem bymman U wan. Pada U Mynsiem bymman U wan. Ka jing mi nang tagalong. Ka jing sheptieng. U Saul shim la syo ya ka banyele ka thama persya yu Goliath. Namarum don syo ya U Mynsiem. U Saul shim la don syo ya ka jing suk. Bat ka jing kemen. Wala daw la don ha ka kerdan. Ka jing long kerdan ka ba hetam. Ka ba dan buram tam. Nda shim la don ya ka jing suk ba ka jing kemen. Namarum don U Mynsiem jong Blei. Habang ngim don U Mynsiem bakhot jong Blei. Nginam don ya ka jing kemen. Nginam don ya ka bor ya ka jing shlur. Ban ngi aingo U Blei hadien mengilap pediang U Jesus Christ ku munong pedem. Ka Bible ka ong lasan syap ngi U Mynsiem bakhoi. Barhabala pin baptis yang ngiru da U Mynsiem bakhoi. Ngilong ki nang pala ku melong ki senran. Syai ki bom nge. Baru ni U Mynsiem bakhoi berna po jongi. Ulang ka bohor na ka benta jongi. Ka Bible ka ong uju U Mynsiem bu pin mi pat ya U Jesus na ka bayap. Udah uju U Mynsiem bu badon ha ka jingem ka jong abat jong pi. Dena kata daw ila ya ka ban job ban nong kam kraw ban ginong job bat kum juru ila ya ka pendap ya ka jing khot ka jong lengba U Mynsiem bakhoi. To ai ba gade gisingit ngau tho kadnu ngi don kam U Mynsiem bakhoi. Bat ngin ya ru ha ka lenti ka jing pensat bor ka jong Kenang ba U Mynsiem jong Blei. Unyai don hangi bat unyai alam ngi na ka buram sya ka buram. To Blei ka jing suk un kurkui pi agri gisngi. Wanong klet U Blei U e je pi. Komba pilong. Amen.